Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Ha ka sien kaba nyngkong eh, ka Seng Khasi Raid Laban ka la pynlong ïa ka shad suk mynsiem kaba ar sngi. Kata ha ka 8 bad ka 9 tarik u Rymphang 2025, ha madan jong ka skul Shillong Vidyalaya kaba don ha Lum Shad Sngi. Kane ka sienjam ba la shim da ki nongïalam jong ka Seng Khasi Raid Laban kan pynsaknam ruh pateng la pateng. Ha ka sngi kaba sdang jong kane ka shad, ki para kur, ki para kha, kiba dang bat dang ksoh ha la ka jong ka niam tynrai, na ki dong bad ki kyntoit jong ka Lum Paring bad Lum Sohphoh, ki la hiar sha ka lympung shad. Shuwa ban sdang ïa ka jingshad ka la don ka nguh ka dem, ka shad ka kheiñ, ka khnong ka bishar, ïa kaba la pyndep da u riewtymmen riewsan ka Seng Khasi Kmie u Bah Skor Jala. Hadien kane sa u Bah Aisun u la shim ïa ka bynta ban kyntiew ïa ka lama jong ka seng shuwa ban sdang ïa ka shad noh kjat. Ha ka sngi kaba ar, ka lympung shad ka la shlei smam da ki nongshad shynrang bad kynthei, kiba ym duna ïa ka 400 tam, kiba la ïashim bynta shitrhem, kaba da pyniphuh iphieng bad ba shongkun shisha ban peit. Ki riewpaw khmat kiba la wan ban ai mynsiem bad pynshngaiñ lem ïa ka sngi pynkut jong kane ka shad, ki long u MLA jong ka South Shillong Constituency u Bah Sanbor Shullai, ki dkhot ka jylli pyrkhat kam ka Seng Khasi Kmie, ki president bad ki secretary jong ki shnat treikam ka Seng Khasi na ka Bri u Hynñiewtrep, bad ki rangbah nongïalam jong ki jait niam bapher bapher kiba don ha u pud u sam jong ka Riat Laban Dorbar Pyllun. Shuwa ban pynkut ïa kane ka shad ka kmen, ka Seng Khasi Ri Raid Laban ka la sam ruh ïa ki jingai sngewbha ban pynsah jingkynmaw ïa baroh ki nongshad kiba la wan ban ïashim bynta. Ngi sngewdap da ka jingsngewkmen. Hashwa ba ngin sngewkmen, ngi ai khublei shuwa ïa ka Mei Ramau, kaba la siang ïa ngi, kaba la kit ïa ngi iwei pa iwei. Bad kaba khraw eh, ka leit sha U Blei Nongbuh Nongthaw bad sha ka Mei Mariang, kaba la san la mer, kaba la phuh la phieng ha kine ki por ki aïom. Ngi sngewdap da ka jingsngewtngen bad ka jingsngewjahthait. Ngi kum ka kynhun u tymmen u san jong ka Seng Khasi Kmie, ngi tang shu ïohsngew ba ka Seng Khasi Ri Raid Laban kan pynlong ïa ka shad suk mynsiem. Nga sngew ka la khih bad ka la sawa kham jam ban ïa kiwei ki tnat seng kiba pynlong ïa ka shad suk mynsiem. Hooid, nga kham sngewtynnat ban ïathuh la ka mih ka Seng Khasi na Nongmynsong ka long kumba ngam sha ki thwei bad ki sep sha kti. Sngap lyngngon ma phi ko Mei ko Blei ko Pa ko Blei ba ïeit. Kumba la doh ma phi ka Mei Synsngi, te kumta kane hun kane tnat. Te ong Kynrad ïa kata ba ka mynta kan biang kan bit. Ka la shai ruh Kynrad kan biang kan bit. Te ka la shai ruh kan mih mynstep. La ka sngi kaba shai, la ka lyer kaba jemnud, naduh ba sdang haduh ban da dep ïa kane ka shad suk mynsiem kaba mynta u snem. Te ïa don ka wit, ïa don ka thut, kane ka dak, kane ka shithi halor jong kane ka seng duwan, ka seng dupat jong ka Seng Khasi Ri Raid Laban baroh kawei. To ïathuh kein lynspah lynhajar. Lada don ka wit ka wai, pyni ka dak, pyni ka sha. Lada phi ong ym don daw, ym don dak, suk kynjai hun kynjai, biang lut kumba leh beit da ka Seng Khasi Ri Raid Laban baroh kawei, bad ka burom ïa ka lei shnong, ïa ka lei muluk, ban ïa don ryngkat hangta biang lut na dong ha dong.